Tonga ai kublai biang ye pi baro kiba shashkwar ye gani gaktin ga jong blai ga mangan hikai biang managasngi. Ngalakren syapang ke jing hikai ke bede syapang ki Jingtynjuh but ngan hikai biang managasngi ye gani ga jo higa subject ke bede bat ki Jingtynjuh. Tamangan ai kerteng ye gani ga jing hikai ngangai pilayo i yang to. Nga ai kerteng ye gani ga jing hikai jonga managasngi. Ki Jingtynjuh ki Bymdei ki Jingtynjuh. Ki Jingtynjuh ki Bymdei setia ki Jingtynjuh. Ngait kani kan clear kan yarap ipi bapin sngot ho baha ya ki Jingtynjuh. Kaban yarap ipi bapinum shushim babaro kabaja ke jing im jopi kare ke Jingtynjuh. Namal kidan ki Jingtynjuh ki Bymdei setia ki Jingtynjuh. Kasi nganum da puli shibun agani gapor lasi ban penslam namangan hikai pi gani pikat kum ka jing tho ka ba ujakap utho hakalenong ka baningkong ka shithi ka jong ka jong ujakap uong hagad khot ka bakhat ar suk utau briu ubayai sha ya ka Jingtynjuh na bahabala tenjo yo unio diang ya ka pan sngiat ka jing im ya ka bau try ulah kular hagita gibe iet yo uong kum nepat ka khot ka bakhat lai wat ong unu ru'am habala penshoyu la penshoyu ngana blay na ba ya blay mla ban penshoyu daga basniu bat penshoyu ma yano inuru ndai la penshoyu way po way baro habala ringpa yo daga jingko abrai laga jonghi bada bala riam yo ana kum taga jingko abrai bakala pun ke khai ke pop tiga taga pop habakala san ke khai ke jingyap ken ta Pipi na puli gani la daga dega Jingtynjuh ang ujakap ngidai ban kemen ma suk utau ba haba ang suk kamat dei banai ngo yu blai long bala ker khu yu tau brio uba yai shai ga Jingtynjuh naman dala tenjo hi kan sami ke yu krau unyo priang ga baino Hendrai lada pishu syempat baki Jingtynjuh kidai gi bawan bai no blai tepet bayo kadai ka ba pishu pi bakla bayo kani ka Jingtynjuh kam dei kadai na ga jinglong bakla jong nga jong pi tenga kwa baganong pi ba ki khambo ni ki jing lani ki jing kendo ki bangi larangim nang ban pet bahaban bishar baha kidai ki ba wan hangi ki bangi ong ba kidai ki Jingtynjuh handrai kidai hi ki bangi lehi kidai ki baja ga jing im jungi ki ba kidai ki bangi lehi tindangi lehi tengi nom shim kain baga dai ki Jingtynjuh nama lada ublai utenjuh ya pi lada ga dai ga bawan na ublai kumnupin pak duwai hanga lani kumnupin duwai dala dia lani pin pak duwai ano suppose menta pidana pedang ka Jingtynjuh ka bawan na ublai duwai gumno pinaban siya yung taga Jingtynjuh lada kawan na ublay namar ublay ko aman pinmi ke babahalang tal tangi duay mangi nem no ublay shim no ipi lani unweng no taga Jingtynjuh taga man pinumpas ka taga test ka ba ublay bo naga taga daw pia ban snot ho baga Jingtynjuh lada kawan na ublay pia man stick na ba baga ni Jingtynjuh kadai shisha na yam ko bawan na ublay namar kumang ladab ay kerteng ni Jingtynjuh kidan ki bangi ong ba kidai ki Jingtynjuh kal ba Bymdei ki Jingtynjuh kidai ki bangi tau hi nalaga jong kejingim dengan peni fi kat tu kat ni ki ai ki jing ki bangi kendo aga jingim ki batenteng ngayo i ki briu ki shim kum ga Jingtynjuh ka banikong ka banga kwa ngan peni fi yang ni kadai ki jingpang jingkro ki jingpang jingkro pi ka
lesing anum da ai de khat Bible ni na magidan shibon ki mangamut ban keren ni. Pika jingpang na da pin pet naga Bible hi originally na da pin pet hi ublay uklembo yaw adam ge im about how you ki pereden bau bu jingpang wat ka jing ya pro kam dan pika jingpang kamuan namar ba utunjo ublay na pi pet na do sedang ka klemuan namar bau ublay utunjo ada ke jingpang na kata daw bau tunjo ipi ngam da yo iba ga Bible kan Kristiyani kata namar ngayo iya ke pol bau bleu tahu ada mer ke ema bagi le pop ki bakla bleu bebet ke sulong tang ke jingtim bau habania aga jing kordit jong ke jing em kum mau ka tu ke jing bisar kam de ke jing tunjo nang ta ada pi pet ba ha ga Bible ndau bleu ogi ki kon Israel lada pin sumari ki anjonga bapinia man rakhi ki anong bu ko wairu ke jingpang ka ba na Egypt pi ka mot ba iko mo bleu a jingpang ha ga jing shisha ublei jong ka jingpen kia la pi pule ka tu pin lap ba ka Bible kong ublei o nganga long ublei jong ka jingpen kia Jehovah Rapha la ne Jehovah Rofi kide ki kitien Hebrew ki ba ai ka tang yo ublei jong ka jingpen kia pi ka tu ko bu ang nganam bu ko wairu ke jingpang so ko mo ai ublei Re em Katu kadai jing bishar ia ki Egypt kadai jing bishar kabau blay upelat hakaba ubishar mre tunjo kadai bau pelat ia jing bishar pi walit pen bakla ia ketien tunjo ia jing bishar jing bishar ba jing tunjo ia la jong jing tunjo te kadai bau wana blay ude tasipi na mabu ia hari jing bishar bar jing lehi kidan ke jing per bakraba ba Bymdei ben jushim klumare kata tangan pen fi ia ke jingpang jingkrau number 1 ngini kidan ngini ke jingpang jingkrau kumangala dep ong fi mentan ba ke jingpang kamdei ke bau bleu a la pipet kum yo job nan ki pri ke pang gi onga tingalong kum job bleu ie nga ta daw ada ke jingpang pinan pen kre ba pinia shem baru blei na ba pin de chipneng ngayo ie ne bala da kadai daga jingpang bangin ne chipneng la da kamdei daga jingkla ka bomot daga jingalap daga jing ie ke jong play nga ikum baga thap bakla ka rukom yalap jingi na marba ngayo iba banlet chipneng hi kadai daga jing ie jong play ngayo ikum ta ga testament ga betamai idan gibre bo penting gibre bo genet beneng ki sulet chipneng na mabagi tiang ki khamlet na mabagi ie kala bandai ga bakla ga kajing bakla ro ga bakrao na maru bleu job yangi let's say what ya gajing im jongaro u bleu job nga kala ba mon ndai bo penting dai bo ie nga mat ga jing ie jong blei bat nga sa shakri blei do mentang singi ba nga tip bo dang ie nga han ngim la lem dan ki pri ga pang ki kala ba mot ki phai sho blei ka ta ga di la ga jong ngan bu dang ni ki tien u saitan u ai ga jing pang la ni ki don gi jing pang gi ba gi lehi nagi la pang ki phai sho blei tu badap da ga jing isnai u ma be ki kala ba mot har ka jing kala ba mot ga bishisha ai gan wan be da ka ba pimat ga jing e jong blei ta nga kwa ngan da pen i ga ne pinapuli na ga Bible o apostol Paul utho ka wei ka tien yo wei brio kata ka dai na ga Philippi shiti shi ga Philippi ka ba utho apostol Paul na ba ar ngin puli na ga khat ka ba ar fu san ter u angom ne nrei ngalamut badan ka man phano shipi ya u Epaphroditus u para banget u para betrolem u para shipai jonga u nong kit tien jonga u nong pendap gi jing ka do jonga Lasi unu brio u Epaphroditus u de brio bu kra palat. Na sngolongo inu brio bu da don kat kini gi jinglong ki ba u Paul u de toang ne.
ka ong kumne upara banget ude banget ba aru de be trelem baru pol umur uba trei kabalai de ushipai boy shakri ublei ko mushipai besau de nongkit ketien lani ukunja ambassador kabasan ude unong pendap ya ge jingkerdo kaman ude beriu ba dan ki ek bekrau ge jing imjau uang kum lu dekat ba pun riu namar ulakan mau hir kenye pi baro bo sngo pi sa na ba pila yo sngo ba ulapang fi hang ni pin sut ho katukan ni pi uno beriu de besyakri play u beriu u besyakri bhayo play tang ba ka Bible ka ong pi yo sngo ba upang udah ong ni opol wang namar shisha upang la janiap kamot lada ratmir jeng jengyap Henry blay ula isen u om tang u Henry yang aru banganom yo jing sosi halor jing sosi de yap ki priu ki ba de pang de yap ki priu ki be shakri shayu blay kadon jing kta gitu ki be shakri lang ngayo jing long jong wasul pol ba ulang ubriu uba shisha agane bawang namar shisha ula pang la janiap ndre bleu isen ayo kabamot upol khlem kop ne ong nga dwai manga bar bleu pun kia ban nga dwai manga kia ong ula pang hado bala janiap ndre bleu isen ayo fifiap an ken mau bai kata ba upang hado bala janiap ndre de bleu be isen ayo bo dang light na ni jingpang to ngini pe ye gadao balai bo pang puri na khat ka balai pho ka ngini kikten naba naka benta ka kamu kris ula poi hajan juga jingya maula long serious haga jingpang ula poi hadu ajan ga jingya haba ula khendo la ga jing emoni opendap no igi jinu na ga jing le ba jong pi nga lebih puli bahaya ga ne le se broko we pi lap bau ni Epaphroditus upoi haga jingpang ka bola janiam de namar ka kam ka jong play haga no rukom fi teng haga trei ka kta ka kamu play ga de kat ba pinang trei ka dawat ka kamu play kat ba pinang IT le de mo no bru du shakri bu shramba u bru bu trei ba ka kamu play umdan po ban shong umdan po ban bam umdan po ban tia umdan po amre bro sing mare sneng shrum lech ni stai khot ki bru wat lech program ka ta iga jing im jong ngaro ne nama ka jing daw aga jur pelat aga jing lang brio kwa ati ban sisong kwa ban le lo di ka tabaro abo bleu ai but teng ka ta ya ka met ngam pen shilur ba bin trei ka mo blei ba bin chule suk bandan no yeng rubuji nyobuji ba prabaji pim simpon shu te pim let shu nang ta let shi shinong kibrio ban ya lap let kren ru pim tre let ngam keren ni kata ngam pen shilur kan mau kibrio ba trei ka mo blei gede ban IT ban kenyano ila de bar rengi haban snut ho bapat ya ke baga met jengi gala atau pidon jing kemen ne kata ka pile ne da pile da jing bamban si kan wanra ke badan kan long jingkit ke bekia ifi but kam dan jing de na Bible da fitre kam blay da ba pishu le jubor kam dan shu apo jing ai ge jong blay pi bakla u jisu de kren shai ke gospel ge jong Matthias no khatwe na do khat bar fu frau on wan hanga pi baro betai bekia ge jingkit dengan ai ge bejat haje pi dan ge bri bu perkhat be ge tu beritang bengin shon rai ge pop ge ge tu ga don kam ge wepat pikiran bang tu ukuran ni jing shakri wang shim ga lengkor jonga na ba ka basting kam de ga bukia ki ka bomot bo jisu wan ra i jing ai pi haban smut wan ra i jing jat hal balan ngi trei ka mo blay ha ngi shim ga lengkor jonga jing shakri trying in day ban trei shabar na ga jing ai ngi ban trei po ga jing suk ga jing kemen ga jing jat hal mengin da kemen ni ka ta ga bangi le na mo brio bu trei bu le ga ga jing kemen kam jiran jing pang ta redan pada beriu bisi le jubor teng ke pau buram ke doaro ke trap ke dan ni beriu bisi ke blai namar ke jing dawa dan ke beriu peneng ke jing e khat pim skola ban pep rei
Tik te bihap so tho rui la ka jong ka met ba ka jing la la jong. Ta nang ta de ka wei. Ka jing pang ka bawan. Wal shim ye ka ta ba ka de ka Jingtynjuh. Ta ka de jing bakla. Ka ta ka de ka bangila bakla ngilehi kita. Trei palat. Dan ni priba trei kam trei jamru. Trei palat. Shong office. Le ski kam extra jenis tai be ya be ya kun tu. Aduh bam tip shun. Da kawan jing pang wala lut tu ba kamai baro. Ta ka ta de ka jing be. Wali shim ba ka ta ka jing pang da kawan pa de bi om ba de no blay. Ba blay tunjuk inga de kita. Ta ka de ka babakla. Fi ka wei ka ba ngayo inga ka ba kta ro ka de. Rukom bam rukom di. Kani ngayo ibon bagi brio ki poya ga jaka ka ba bakla ba. Da yo pang paduai ba shitom jur balai. Da pet bahan da lechu doktor lap ba utu brio ubam palat ega do sniang ne ubam palat ega mo ubam palat ega besat ne bam pi ong no bam palat kan mau ke jing bam pi ke jing mau ke jing raha ke jing mau ke gluttony fi ke gluttony ke dei ke pop haga bible ke jing mau ke jing bam pi ke dei ke pop te ngakwa nganong fi nda fil abam palat dan gibri bungayo ki ba madu bangamla ban muddur haganugur kom kilaman ba madu katto ba madu pala aga por badang klain de biang hi pi bam to ka sapoi ko ponda pila kham he ndaga trai finio pinde isen ai but teng wat ki ba shikri blai ki poi haga ta jing ngi ba madu pala dan gibri ong devan di shibon ban kat men kya pi di madu pala pi ring rai kho do bam te shu ga met jong pi ga bam ga myo shu ba teng pi poi ga jaka ba pi high pressure wat ki kidney jong pi na pi yo pang pat pi lingo wat ju le pa lat ye ke ai tia kat kum ba ga met jong pi ga kwa bam tangkat kum ba ga sngodan kam ga met jong pi nai bam palat nai wat ye ga jing bang ngakwa ba pin bam ye ga ba te ye ga met jong pi teng i bam palat pandangi opang bangi ong blatant jo ingi kata te la dei ka la banong no ka dei ka pen so si wa dio blairo te teng ni bakla fi ha gini ngasabu ini ke jing kai ni bangi ong ki Jingtynjuh tang bagim dei pat ki Jingtynjuh dei bangi lehi fi ka rukom im jingi fi ka rukom im ka trai ka ta tia ka dem mo nang ta ka rukom bam rukom di kini ki kita ke jing ya ban dangi pang tangi nom ong ba blay tunjo ringi de ban kala mut ban no try map la pi pan map blay map pen kya ka wai ru ba ngalap ka ba ka jing pang jing kro wan ban ga ne ga jur ba ni sngi ta de hakarukom perkhat perdai fi ingi super khat kuslai ga super khat super khat shu ka jingile ka pressure ga jur village office ka dan ga jing up office village aga kam ki bhi ka school ga dan ga jing ga jing kai ki na school ga lang ga jing pule o patrai belau dan ga jing namar ba ungat yu kunja kenrat le seu bele ba ai pressure yu nang ta de pinlap ka ni ga perthei menta kelas ni wa do ka ta ba ha pro we ga perthei ki kam ki bangi trai ki dei bet ki bon ra e ga pressure la ne ga jing ban kia ga jing mo perkhat bat ndada ngim tip ye ga ne ga but kan pelong yingi bangin poi ga jaga ga bangin hap aga jing pang jing kro namar ga jing mo perkhat jing i ga dap daga jing ku slai sudah daga badan jing ga jing kit ka ba kia bat pin poi wat shaga depression ro ngayo i ga bri ga poi ga jing pang menta khambo ni ga dei na ga jing mo perkhat Malay namar ki ailat ye ga jing ku slai fi ka jing ku slai ndaga wan yele ye ga jing mo perkhat ndaga la shong slam mau anum kenen jorong ye ne namar kene le bang la tip shibon ga je dei bat ga depression nda ha ba ka shong slam ga jing ku slai ga yala mi fi ka anxiety ndaga la pen poi fi ka anxiety gan pen poi fi ka depression banda fi la long depress ndaga la ban kia ga jing mo perkhat wan ga jing pang ro Wang jing pang pi miwa tia nang ta de fi baham ru kam te shui ga met
Pimdana pitain nang ta, kiu ga asin nang ta, jur ga gastric nang ta, mi segi jingpang takle nang ta, kiu saga BP, yo saga diabetes, ter kita, bat nang yo kita ngi duai bat ngi, merbenang ngi paduai bat ngi dan gile lagi baong ba, uplay tunjo ipi. Te ngakwa nganong ipi, pej bai gar komperkan. Ka Bible ka ong kumno ka ong, wat kuslaya ka ike. Asa polong jitisi ki Filipino nang basaw, Napi puli wang ngao nga pito ya kemen. Ma kejing kemen. Wat ko slay eke ero. Wang haki eke ibara da kejing duai ba kejing pan tapi pentip ya kejing pan jong pisau play. Ma bagi dia menang manango yo play. Dia menang ban duai. Ban bread ya kejing perkat jong. Fila pi job ya ke rukom tray rukom kata. Dan pi job ya ke bam ke di ba ya ke rukom perkat. Pinyo I ke jingpang ke khamduna. Kanom yo lat. Te kadang ke jingpang ke bawah naga mariang ro. Oh, kani pertahim takala sneo naga rukom joga mariang. Te mo naga rukom bam rukom di mga ong ipi bam ke di rukom coach tingi yo igi jipat inum okai mo ayu play. Wat supen kit lo jo play ya ke jingpang ke jingkrau lama kam dei te. Nama nalo taro pi simpat baka dei Jingtynjuh. Hang tali leite lanang nang pen sneo pi ke jidai sebaru play ro. So itandro un pen sengau dei pi baka ninga dei Jingtynjuh. Tapi num kia syo la bisim baka dei Jingtynjuh. Pinle kam nu ke Jingtynjuh. Abo play tunjuh ipi tipi haban sipun baik. Amel la dia manong try. Ai lat inga ai boring nga banga laban job ini ke Jingtynjuh bangan syado mana dep. Dan rei da kam dei baka Jingtynjuh. Tepoy man siya ke jingyap bro. Ma haba kawan ke Jingtynjuh. Tapi nyo I ublay le ke kamba. I ke jing im jong pi. Ngangay pila syai ta dei ke wei. Bagi Jingtynjuh ki bangi ong bagi dei Bymdei ki Jingtynjuh ki dei ki bangi tau hi kaba ar haka jingduk jingkerdo pi haka pisah denga pi teng dau briu duk poi sige jingduk sige jingkerdo kaniru nga hap an pensai pi nda haba briu duk ngam kren benye ngani namar ngalayach bon ngani ngani dan bol ko bagi dei men sngot ho nda pi shakri yo play nga kren ige be shakri yo play kanila sigan kanyarap fi haga jingi dai baga jing shakri yo play ngalap arkom kawai ka baning kong ka dai ba u play uset peniat ka dai kadan sisa ga Jingtynjuh angta tes ingi daga pisa denga peniat ingi ga jaka ga be na ngai kan do ikata ban ngayo I balai u play u klam kur khu nga gitu gisnam nama u play ko ban hikai sho nga ba ga dai ban sngot horo ia ka jing em jong ki brio ki beduk ki bejinjar takadaw tes jua ai sho ingi kita ga jing ya chipor bangin hat nginum de bangi ya shap sha tangan yap tangan em handrai kan poi go por ba pinum pat yo I ga jingker khu ko jong play tinda ba pipoi ga kum ka ta ga por ga bo play dang pani ai gamot ka dai ga Jingtynjuh tunjuh play ba pin dup tip ba kumno ba pin sin shar pan dau play lo kerku nama la da kawan no play ulum pin song sai fi ha ka to jingduk jingker do pin yo I un palai un kan ti fi kam se jrong ba pinum song sa ga jingduk jingker do ban dau lap kan ti fi pan pila la ban sin shar ka to jingker khu la ne ga spa pho fi yo dan rei ka jingduk jingker do ka bang keren ka bang I shim ba ga dei ga Jingtynjuh jong play wala so tu bakla ngala ada pensai fi wan kong ka dei sisa ga Jingtynjuh handrei kawai ka bangayo I mga khambon ha ga jing selak brio ha ga jing kendo jong abat ki popon ki brio ki bangaya selak asyam baki pai ha ga jingduk jinggerdo khamtam lele ha ga ram ka sha mbiang mla pendap ki jinan kam ngani thu ipi kam da dei ha ga Jingtynjuh kadan ro ka Bymdei ga Jingtynjuh kadai ka jing bakla ha ka ro kompania ia ga pisah denga fi da pi bakla ha ka ro kompania ia ga pisah denga pinhap ia kendo bet ia ga duk ka do karam ka sha pinum roi namar ka Bible ka ong ka shithi ka jong Paul so Timothy ka beningkong
nagalanong ka ba henriu nagadakhat ka ba henriu wang kumni henry kita ka jing riu blay lambat ka jing sngohon ka long ka jing mentoy ba kraw na mangnim shumala may ru shi ka patay ban ngim la ban kit ay hari habang iyo ang jing bam gajing kop daga tangin sngohon ri ta giba kwa ban rius pa ki hap shi gajing penshoy bi gajing riam shi gajing bon gajing kwa abra giba be giba pen sneu penjelap gi brio shi gajing jat gajing kordet na mau thiet jong gi kin jab sneu baro long ta ga be it spa ya ga badan gi ba gi be la ya lambak lai ki na gajing et bala dungi ki hi de giba bon gajing snau si fi hang ta pen su ho ba Walit mut bagani ka day ka ba bleutan jo ka dung hi phi de lagi jong hagi bobon ki jing ngosi na marbalay ni bakla ka ru company a ga pisa nga nan gi bri ka bam nang man pini a ga ni ngan shu ay nuksay ga ni na mga tip lada pidon ka kam ga ba piyo ka tulap kalong ka kam lani ka kam tray office na ga no ka ba pi kamay pi hap ban ngahun bat ketu ka bau play uai namar ka jing long riu play lembat ka jing ngahun ka long ka jing mentoy ka ba kraw fi u play kwai ngi mengindan ka ta ka jing ngahun ka dai larangan keren hang net pi ka dai ba jrong wa ka jing ngahun ngen ka dai ka ba ngan ong no kumni la ban ong kala du ha ni ka pertai kala du ha ki brio baro o brio ubabon hi kamdan chu ne la bon hi ge bam ngau hun la ban ong no tang kan diat ngot ge bas ngau hun re kambon hi te kim hun brio yo silak sibnairu hun brio yo ada ko polak ro hun Ubriu ba kamay leki kroro hun. Udan ke pisah bang leki kroro hun. Bat nang tade don ke briu ke bagi labiang na dong sedong ro msngau hun. Tanda pe pim msngau hun te finit kawan segajing kuslai kawan segajing segajing ele. Nang tade pi position ka Bible kong ni kong gini giktian. Ladda habang iyo jing bam jing kup da tangin sohon hari kita ge bakwa man rius pa gi hab chige jing pesoi gi jing riam chige bon gi jing kwa bra gi babi gi pen sneu ta terbat ke ba yalam chige jing jat bat chige jing kordet fi fin de pet ba kini gi jing kordet kini gi jing jin jal gi jing sosi bangi kendo hagaliang ga yeng sam teng teng ni shudap ram mabaleng shudap ram shuli shemi ga loan na ga wei ga bang shuli shemi ga loan shushim kliang na gi brio bakwa banya be lang mat ini ke pertei msngau hon shushim ram mtip la ne man siu ni ram ngadon ne em ke jingla man shim ram ladang shim ngan la ne em man recover la ne man siu ka khlem tip e taru shu sngo to nat man shushim ram tal na pi shu sngo to nat man shim ram mat pi em ka tu ram pin shukit ram shirta tal na pi shakri le yo ble la pi em ram shirta am dai ke jing shakri ble ga badai tenda pi poi ke jingduk jingkerdu pisa ong pat bo blay tunju inga napet Bymdei bo blay tunju dei bo mapi pim ngawon but pim naman piniat iga pisa nga ga jing im chopi kani ngayo i takadaw nga kren bait nang ne ori be palat aga ni pertai ya ga ingin ya be ndadan kam e bo pin be palat pidang hap aga jingele bau play tunju ifi pidang hap mani khon ai ngoi play kata pe ju play no pen chong sai ifi andela da ka pos nam pi ai sa ga jingdo check bai kata yo am dai no play umbu tunju palat ga bangila ban sha re ringkat ber kata tha ba galat bangin light kata kata di ga ong no shi koren ga mal ada pani ifi ka bening kong long ba shi pho ong i te kitian bakla di khat we bat nga kwa mga nong fi ni ko par ba ka jing duk jing gerdo ru ka dei ka jing long jing im ka ba ngi shim ba ka dei jing tunju jong blend re teng teng im nang ye ga management mo ka ta ko financial management ngim la ban manage bat ngi bakla ngim nang peniaj ngai iden gi brio ki ba
mau ki mga juice lock pli mga kran ben ta mga yo jingi kai ki shong wai ka ba yeng le si ga dei sanajar ne si prajar ne si pojar wat e ga taru ki dei ban tip ba ba gilet shong wai ki dei ban tip ban shong wai ha ga yeng ga ba gila ban siu la ga jing mi jong ki ga dei ga ba duna beli shong ba ga yeng ga ba mla ban siu tu pin siu nei pin de poy ga jing kordet pa de jong ga jing em gi tra yeng gi be yeng ne ki kren knyo mi pi pi sa ong ba de bo bleu tun jo te gam dei ta fi dan ru ki priu ga le akom ne ngayo I le se ga ne ga rap pi ngan kren kum ba ngayo snow ki bele akom no ki ba lemar ha ga ne ga jing em pi abanon sibun gi ki gi ba ban lut ga pisa de ga ban kam ka bai school khon ka bai tuition ka bai light ka bai shnong ka bai ka bai yeng la da pi de gi shong wai bai light teng teng ngim nang ban bu ya kitu ki jinglot bangin pendap iki malau penai malaga por nangila mut ban siwe ga bayeng la singi singo benot ngi le no i ngi tiet no i ge tingi pensa no sibnai da pensa la poi ar penai kala kiu ka bahe da poi salai penai pemla dan bisa sho barang tu saram shu huslai shu padu wai gelek tengah kwa bang nong fi nang ban tip i ni ga khat ga bang ka jinglo ru blai lam ba ga jing singo hon ga lang ga jim toy ga kra bro ngi ha ban ya nang ta bang kwa bang nong fi ayu play ni kai fi mena gisni ma chu thiet ka kali ga bram ma bi shushim ga lon ma thiet ka li ga bram ba be lang ma gi pri thiet mobile ga bram shu thiet lut shu kwa ban ya yo alang ba gi pri sepan rampat na gi pri ga lang lang kata ka de gi jing long jing em ga ba lumar ga ba biet bat wali shimi ga ta ba de gi jing tenjo jo play ga ta de gi jing le hi ka de ga ba bakla ngakwa ba pin sngo hon ba ga e ga ba play ai but pinyo you play on khui fi to ngan pin ipi sa gawai be mga numyo por slam kawai di jing ka bangi kendo aga yeng sem but nangi kendo ga jing ga yeng sem khambun sen ngi ong ni blatant chu ga jing per jing mat hiya mo ka jing bom ko go ju ki kon ki ti ka jing bom de jing mat shilak kani ka dei ka bangayo I kala bakla palat aga riba ga judgment riu Fi ublay, nasi keren bayi gani, ublay jongki nongrem. Tray coba na nongrem. Tapi pulih kitab sam nong bakhat way, dekat balai ke ong la tapi penduk no igi nongrem. Mau pindah hok rupin le ayu. Dan boleh cutu wai bet yang bukan poi juga jing suk juga jing kemen bagi kon kin kongo entah bagi ni day jing mat. Kat ba penken le igi nongrem barok bala bo ublay. Te kumno pin cutu wai te ublay tray apa katu kan nongrem ke baklumar. Unumla ban jubab apa dengan yang ke baklumar. Ublay jubab la da pinang ban penbet ya ke yang jopi haru kompade. Ke ai bang amut panong pi galong. Fi hagini gisngi ni poi jing yang ban ngi shim gari Jingtynjuh yu ublay. Hare day bangi klem nang ban peniat ya ke yang ke banungkong. Ukpa uklem le kom ukpa ka keme ka klem le kom ka keme. Ki khon ru ki klem le kom ki khon bat hangta ka kelumar tlem ke yang. Pi pet menta ka ri ke jigi. Keme ki kpa ki lem no ki tieng lai ki khon ki klem pen igenuk sa ke badai kpa klem ya lam ki ngelen ti ke badai klem pen I ke jing em ke badai poi ke di ke ba man ta do kwa par ke yeng kan bet kan ko go yu ong no di ke be kan tien pen biang ke bam ke di pen biang ke kamai ke ji sudawa par ke yeng kan mi be ke jing fi la do kpa le ko kpa la ke keme kam le keme don le ki yeng ke keme ke le ko kpa le am ke keme Shinrang ule yang ke jaka juga kan thai ke yang jaka shinrang ule num tre ban juba ke ta ke yang check bai ke tang keren kham ke ta ngai idan ke priyo ke bagi shinrang ke le am kan thai bagi kan thai ke le am shinrang ka yang ayu ke bukum ke ta but nda ba kami jing pi duai she blame no bu blame tunju ke ta de ba bakla ai fin tip ye ke ne ke jing shi sham ta ke sni
bagi dan ki bangi ong bagi dege Jingtynjuh andre Bymdei ki dege bangi le hi dalade la nga kren ni jing ga yeng sam kambo ni sngi ga ka bla bakla ka ba ki kme ki pa ki pen ki klalong ki khon bat bagi khon ki klalong ki kme ki pa ha ka ta le tengan ong pi kala kala khong pong lut ge jing bu be jong play ban da pilapen kala lut ge jing bu be jong play pin du wai ya ka e pat mut dur te la dau khon wana yeng ra la kawaj bat nang ta deu pen prai ge yeng nang ta deu berngam ki kme ki pa pet yap ri nga kwa nga nong fi la da ka ta ge yeng jong fi ka poi hang ta check ba bin de pet ba mano ba baklam de baklau tu khon baklau pa bakla ka kme bagi kme ki pa ki ai lat ki khon do badang ret bagi tieng ki khon tala da fitieng ma fi ki khon ta man ha ka jin sha ki khon ban tieng buram me fi ki kme ki pa tan re men ta pila tieng kala ma fi ye ki khon ka yeng jo fi ka no mi la shu aga jing aga ta ga jing so kan namar ban kan ya be aga jing e sharta ngala yo I bon ba men ta sistem jong pertheru ka thap long tau so itan ulang anti la ne ulang persha be je ru kombo be je tien jong play tien ke jong play ka ong tau ba pen so si ke kme ba du pa num imslam ne perthai rementa fi yo I ki me pagi shong ga ji so si sudah ne nak ta dau ki khon ki ti dan tengi be yap kloi ro na magani ka ta na shim ba ne Jingtynjuh da pi ki me pa pi sha ki khon me kin wan hi man le ga Bymdei te pinyo I ka ta de yeng jong pi ka bukum no la da pi de ku pa wa dan ga bor pi de ka me ga snot ho nga kwa ba pin te ba le ila de ku ba pi de ban le ka me ga de ga nong pnia yeng sam u ku pa de nong sin share yeng sam nga kwa ba nong pi de pin tip ga ta ga rol ga ba pi dan nang ta de la da pi tip gi khon jong pi le Bymdei sneng pni kran ki ai da ga be wala tieng lagi jong ki khon kran bet ku ma ga de ban kran da jing mu ba bet da jing en na mal pi e ki ba pi kwa ba ga yeng sam jong pi kan biang kan bet o ji tieng ki khon hay vi ji e ga testament ga barim ha ga testament ga barim le pi pe ga por jong Moses la da khon la ni ga khon ki le per sha ki mi pa de ban tham mau ta do ka ta bible ga bo de ban lan tham mau mengi menta tang ban pendai tang ding sempat rom long ka sistem jo ko perthai ko angkum ta late school ki khlong ki khon ki tim long su ban sho ki noi kai ki long su ban sempat hang no vi lap ka ta kala kala lut ka kom bu be chong play to wali shimi ka ta ba de Jingtynjuh I ga yeng jong na yo I ki yeng ki semen ta ki apoy ki ka pom tip sho pet ki khon ki shim ki ra ka pai nang ta ki pa na yeng pisa thiet ka kali pa accident surap pen her mer nang ta de mi pa shu duai pa de bo ble unya da unya da no ko kom de pa pile e ga bom de pat de ne ban ayam tu palong ha ga no kom ka ta ka kalong lemer no be fi kalong khulumar kata walit perkhat bagade banga keren gade ka banga syukran kene gade dagi bons na medin mangalayat ngalayo I baga jaj ben rego si janti ajangi ka poy ga jink lumar ga yeng sam bat ki kme ki pa wat ki be shakri play ki poy ga jink e shirta bat ki poy ga jaka ga ba misot ho sho yeng but what let shimmi ga ta bagade ka Jingtynjuh jo play kade bangim nang man tip yala ga jong ka role lani ga benta jangi hala ka jong ka yeng sam kani ga de ji ka ga bjorong ga ji sha ka kamram jong banget hala ka jong ka yeng piap an tip ga ne ga ro krene pi gi khon pi de pin tip le de pi de gi khon tip ga sha ong bor ga bible sha ba gan pen kot wa apostol paul u de brio tip lot ga hukum de klemon ra ga hukum shi testament ga betmai namaru yo I ba ka jing ai ga jong play ga la krau regadan ga wei ga bo ong ga shiti shi ga philippine nong ban rio le pi pule khat ban rio ai map nga shiti shi ga Ephesus nong ban rio khat ban rio ban kong ter o ong ni kitien wang pi gi khon ko ong ki me pa ko mau try nama gani ga hukum ga ban kong ga ban jing kular ga mot kani ga hukum ga trai kam ha gani ga benta ga trai kam bala na pim ko go ki me pa pinom imslam ne pertai pinom yo I jing gar ko nga kwa fi ki me pa ma ta si pin nang man pe ba na do ma ta si nai tieng ki khon ba ki khon ru
ngakwapin buram mi pa pile ta ingata shepting yo blay eat yo blay shakri yo blay ka yeng jong pi kanam hap agata ga jing e but wali chim ba de Jingtynjuh ka de ga bo blay kwa ban pen bet ye rukom ye nong rim ali yeng sam te tangi ni twai no but pi ga ga por ga nget kala irap le sigin se pet biang ni ji ka ye dia te ma ka por jonga ba ga bu sau 4 minute kala palat te tangi ni ai ngo yo blay ko pa ga ni ga por ga dap da ga jing sngo ye me atrai Memelong play bekrau palat. Mehika ingi ko pa. Melong play besngutanat Bymdei Andre kidan gi bangi shimba gade Jingtynjuh. Kat bakim de Jingtynjuh kide gi bawan saitan kide gi jingle ki bangi yo naga jingle hi. But try nganget leng bay ni jingi kai bangawan ra ang ni sau 4 minute try. Ay galang ka jingger kui gi bobon bikin naman kiar na kata. Ni ailot shemega buram ko pa. Ka kerteng gedong chisung itwai. Amen bat. Amen. Tu blame kur kui pi ko blay shipon.